Na kabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai pi baru gini gilong ki khubor bam ta kasni. Wala da arsnem kashlem ai jing hi kai mixed martial arts samairang kabakerteng ka khat saufra MMA dojo kadang dapen ban kala sei ki klur pentbet bat wan ra buram ya ka district Eastern West Khasil district. Kata usamla ukrau jutang kharsentiu ubadon ya kashlem ai jing hi kai mixed martial arts samairang ubadai ukuj ubalayo ya kanam kaburam da ka jingjob ki khna jong habayo banya kren bat usamla crowd jutang ula on ka jingjob jungi tha ka Meghalaya State Wrestling Champion ka longba ningkong ka diksimba ar mangili simanta te namar ya ka wrestling station hero ka Meghalaya State Wrestling Station hi kairang shu dat ban pelokam hi mantai kisnam hi ma manin kisnam hi te last year ngiyo ban participate ha ka wrestling te then second ngiyo ban participate yang yalam khna kamba riungot ban participate ko ka wrestling te tu kopor ki yo bronze arngot silver arngot te kirang susdang grassroot te kumanga bahika rumah bagar wrestling rang simi sani te namaral dia runga subyang hi ki ground game namanga sai leka ya jujutsu ausna macha kapra apo hampir rosta idoni we ko saya bahika itu te hakmai snam te have the knowledge ma gadon to knowledge te nang hikai ki kamon ngi hikai lingba ka knowledge bangayo ni senior janga te hadin swa bangi lek biang pada hagane ka Meghalaya State Championship jakan wrestling bang sidap mata honi au sautre ku jemang ngelayo ban kholo arteli ki gold medal uwe silver ba arteli ki bronze kata kade ka determination jongi banya practice ya minot ma wala ngi dangbon hi ha Meghalaya ngi di grassroots level tamba ka minot hi ka bekte ke manta haru unta kanut ki khna ajupi beliau ji kai nang ni kibla yo jing kai nang ni ila don gomba san phongot tamba kidon ki bami bawan tamba banong i baminot te kindon be hi so kharsan got ki ban poi testa bi man kasi man ka banai man kasnam ya pu fi sedang ya kan ni ka jaka kilometer aji kai de kadan em ka jing tunjuk ojong phi habis sedang ni ki jing tunjuk ki bon kimi nama lai kindong ki surat ma kede kadur jong ki brio ne kadur jong kakam ne kalong gum ka jing kesot janga bangan ino ene kam namar hi kene kam ngam tibre ki ira kumno ki brio hanga simet te kam don ka jing kwa yonong simen kede be ningkong ning shap kede ki jing kwa ban ki tiu khna samla kadong ka thain de namar kat bangaya ngayeng i khamtam hamerang ma ki bon ki khna samla badikan te ki jing mot jonga te ngakwa mar amda thau hiru ki jing bakla jong ki makiru ki bon ki badikat ki bakwa ban kala kumbalong ki nong di drok ki rukum ju ki bon ki kwa kala na ki jing storm ki jing pang jing i basan dat mo ki bon ki bri kwa ban kala te kani kalong hi kawai ka ringsam bang play kani bang poi perkhat bang na seng da jong la de khnang ba maki kinyo ta kalat ken te ngaru ngaya sim hi ki we rukum ju bagi nyai don ke nyai wan ban practice ban binot makin la ros ski ba lada ki la melin te kama joki sadawa barkin sa ngai tur seprang tur khmat practice kam phama te ni haparen ki jing tunjuk ojong phi hato pigmen ne susi aphe hawidon ki jing tunjuk ojong phi ka jing susi te kamlong kumne bangadon mi khana de kam bat phim ne kadon hi salandat tangba kam fair moi kita kare jingal ti jong brewi ki sia bathar kin don ba te kam sim masrang te jar hi kan ya bis khmat te manu ki ba ya kersan na salandat ya kani ka kam ojong phi kan kong ni shop ka di hina yang te ki don ru ki ngap sim hiru mar baka khia ka kam der basuk banyo tang na yang ru te ngap sim de ki ram de ki eru te kita hi ki ya bi his kis ki haban pendap hi ke te kini ki tiar pijet kat no ke jinglut uno phio ni kong du te ngasim da garam ten da sim da garam em ban kong du hi te ka di ka jing sedang jonga mo ngasdang na gil khit gil khai national di kita yar ngabok makorang kenjara praktis te mi praktis ru ha kamaw ga te hadin da kat bangarang i praktis ngadang thiat khiat te ki don hi tin dalik terumban ngi se thiat khiat te ki lang hi kumba lai pho 10,000 kita la thirupa ki lang hi te nata da rest ngap su
sim da karam ke apa pisim da karam labang kanu ka bankong ban kong sim silak na hmm te phila te pundak te boro hoi te te sim baat phila apply biang em nga para apply biang ra kidon ki jing kesan na yang pada sen yin hoi namar pi ba banong makan mi bitang na jaka bangai jing kai kan mi kakia ba kai namar ba ki khna kin dawan kin don lai phungut te kala mi ba mo bangan sil te ki duan ki ba kumbo ngai phi ki wan mat ja ta sha ki ja no te kata ta ka ngamla ngaban ong ki ba o phira pathut ka mai jang ngamla kata mar kan ni kam dei hi bang ong ba ka business ma ka dei ka jing tre kum kamon sabha ma kan don hi ka jing jinjar tang ba habit tre mon sabha te bi abis khmat ni kunu fi japat haba kata kami kata ka pengujian di kibri berbuat ngap manis mo yata kindiat ka don hi jing mi ta bang hab manis kan don ban mi edu kata bangan im ruspa pa ho pa hai te kam don ra te fi mi ya kabayang basa kimi malumala kimi buat visu ya biang suya biang hai te kunu fisim ya kabayrung kabay praktis ini kena kunu fi yo kita kinu kan kita kikut so ya ki ba yu khna ning sim admission fees khasan spa te bai banai ka long share jar kanta te yesu khniat kunu kajingede jong fi bar USP jong kan district ke jinge dei hit kam don jinge dei ai mo te in ibu iwan dek kali ku biju tu jingi nga nikong e udi u mo udi u officer jong ka agriculture ma te ituru ila dei ba he kapdan hi moi pulen te iwan practice sang ne menen snam te itu pada sa transfer ne sawai te menta pada ngam tip re SP tip na ima tabang selong surprise ba yo phone call ngong aku aban join ngong ayor free to join ma te lawan join barngi te istanat ba yo istanat ba practice ba ai ba ipoi testa baru iburam baru ke por di matang i lawan belum ku kongsan ne lolong ku inong senyang siap ban ai awat ban ai ku senam ye kini kini job hak setiap level hoi hoi kawe kwa pa ko jing sungu is spian ma balai apor ba iwan hang ne hadin steo I ke jing snap man thi janga ma ba ngap ya khmat wala ki tuna ki dang kitiar ki dang tuna te kate kate pachibak te bala ila ai sabha ma yi dang wan jon dang arbanai te kate ko long ke juman toy chi bon ai nge kemudian nak liang kata nak pulut tu ila kesan insyaallah mo ila no lain no senyang hoi ila na senyang hoi hoi te ke ibu sudah menong ba igi ba jang ni kadong kathan mairang se obun ni than mairang ki brik long bodan sap la kadai ha kadan sing ha ka singing la kadai ha ki kam kelan met ha ki sport ke ik bo hindun ba ka kubor janga kade tangi ki paiba no shnong ba ki loi ban thap ti ke nai mesim ke nyaro bar ke sange no ke jing kan tho jing bisni bar ban pendu jing kerman ki te lada ki sedang banai mesim te sibun ba katal ka kasap ko phong ka bodon hamai rang ka sasiso Kata sangut ki khna ki lakhur jingjob ha ka first Meghalaya Wrestling Championship bala pelong da ka Meghalaya Wrestling Association ha ka nong ba shillong Hasin Anthony's ha ka arp saudri ujimang arhajar arpsan ki bakhur medal ki long ka samla Figlia Velorinia basayomon bayo silver medal samla yalam jingshailing do maulong yo ya ka bronze medal category Sanpoar KG Junior Samla Hazel Christina Ripnar Gold Medal Category Saupupra KG Senior Samla Jovia Liti Lingdo Kinshi Medal Gold Category Saupur KG Junior Samla Manda Sumar Nongphut Iyo Eka Bronze Medal Category Saupur KG Junior Kikhna Lekai Wrestling ke Eastern West Wrestling Association Kibala pentbit yaladi hakashlim ai jinghi kai mixed martial arts hamairang kabakerteng ka khat saupra MMA dojo kabadon hamairang kabala ai jinghi kai da ukuj ukrau jutang khasentiu ha kabakini ki bakhur medal kilong men ha ka arpnyau tering ka khat saupra MMA dojo kalapun ko buram ya kiti ki jingjam hashlam ai jinghi kai hamairang ha ka ba SP ka Eastern West Khas Hills ulalong ukongsan Udang San Karim MPS ha ka jingdan lang ka Rosemary Kharsentiu bat ukrau jutang Kharsentiu uba Dang San Karim ha ba ai minsim mi ki samla bon ra jingjam ba kinang kiu shu shu ulong bo un kershan ni ka kam Kublai Jibun coach Rau Jutang Karsentiu Ikong Karsentiu bat ki barok hai ki badan hang ne po dojo
Mentah kesengi kan kesengi ban kenmal sai kan ke dojo balai I ban rak ban ai reward ban pen felicitate igini ki kena jong ke dojo ki balalek bah kan ke barang sudah ke jing lakai jong ke state wrestling championship. Ndrei ngadai ban ong ba ka kuntu igini kini kena bro ki belak ai yang ne pi dai ban inspire pi dai ban khot ki kena bakin dup yawan lakai lang ban ya kelan met bapin dup ya pacita ki ru kinum poi se jing sneu belai kum bagi ong bro khot kinong keren swa jama kila ong ba da ka bai lakai pi dong discipline bat pi wan hang ne ban khot ban khia ka met apart bat ban light ni jing sneu kum ki drugs bagi jing di kiat te nga kentu pi ba pi dai ban ya maintain ya discipline la jong badai ban wan po ha ka por babiang lakai ka por babiang bat ndai ru tam ban lakai dai ban kenmau ru iki jing lakai bat ki kot ki slan jong pi school lagi college jong pi ru ba pi pule balai kim ki joang all work and no play makes Jack a dull boy te ma pi ru pi dai ban ya pen balance ya ka jing em la jong ru dai ban nang ban balance ha ka jing pule ka jing lakai bat kham tam da ka jing lakai ru pi klet lut iki jing kerni ki jing kwa bat ki jing sneu ki ne ka prathai te ngasu ong biang sei sen congratulations ya bro bat kham tam sir coach bala pen hikai ya pi kan kong ning sap ngi de ban ai buram chai I bala hikai ya pi ba pila yo igini ki medals haka state wrestling championship mo bahangin ai thap pi te kumta hi tang ini jingkren bang ai pi tang kini ki kenten hi blai sibot jingkru kini kiju ini barba ni em ha ka perthai ka ba ni lazilai ki drugs ni lazilai ki dikam ki bakla te aku aban motivate ki ba pen kring lang ki be ki kena samla ki balong kim jumot ki bedan kim jumot ki jinglong ki basneu te kamot lada ki wan hamdi ki la ban yo training ki ba pen klat ki jumot jing perkhat jong ki bala ban refresh up ban ten wonder biang ya ka jing ki ba ki dai ban long ki kena ban perkhat ba ka jing ka jing kia ka jing perkhat dai balong baklan kam dai ka balong kam dai ban du jing kerman te kamot nga kwa betang man motivate ba kena samla ba kin lo taw ko natip ba ka jing ya ki jing ki pnya kendo ba yi polong jing ki ba kumlo tam kishin rang mo kindon ki kena ba samla ba lango hakikiat dan ki bangop ki drugs dan ki bangop ki sistem pa pero the pi pen I kan kusa shiki ken baba pi ki wan ka di dojo pi yo ye ki jinkilan net yo ndi tangga taru pi yo wat kini ki award ki ba pero maba pila ban mi na kan ni ka jaga ban lek pen I part shiki wen te kamot ai mi sim lang ye ki aba ki kedua lenti pen bana ye ki shpan kani nang ba kin la bangwan hang ni kin kret ki jumlang bas new jum ki nama kita lawan handi ki hak menti ni ke jimbang ki dene ya kimla pa chuba kuma uku chin sa bai kimde ban bang kata hinde ban di kata mo ki hak ban menti ni ke jimbang ki kata ka ban kong e ban menti jimbang ki kalong ye ki balada ki kwa ban long ki kana ba kutta ki hak ban e te lada ki wan hak kan ni bot ski step by step kila ban kala long yang kina santa ban grass level du bai ong bakin tay biang na du bas dang ka ji unjuki kena makin kelak ke jumlah kemasnya. Del limba ka jom pi aku apa kan long kita kan ini pi ba pen shuwan hang di tang pen yo award ya de ne. Ki hap ban kernan pat ba pi long ke jingkelana ka bata jom pi bai pat. Temu ki hap ban ra buat ba ha syaki bai pat kena sama. Oke, ngadan tang kita ka ban kernan dan balong ye. Nga aku boleh ikut ba ilala ban motivate pi haduk kata ka ba pilala ban ra di award ba bakla tiba image of ipa juhi kila long superman hana ka banta juhi but kila long very proud ba this one sir kita pada singkong bro ini macam partanya next up we got the dalam cincai kita mau pasnya
Go rồi. Go go. Go. One, two. The ball. B. One, two. One, two, one, down. Ready? Up. Go, start. Start. Yeah.